Hagani ka sngi nga ai kublay ya fi wei baro kiba ju pej ya gani ka channel jong ka Potternet kiba ju ban snap ya ka tien ka jong blay nga ai kublay fi wei baro haga kerteng U Jisu banga danget bau Jisu unang kerkui fi bau Jisu unang pensat bore fi ba mauhi unang le igi kamba aga jingim ka jong fi ba haba pi snap ba pi snap ya ka tien ka jong blay banga nget bau trahi unang pendap ya fi da ka jinget kan Tadeng ta bau trahi unang penan kami ke jim ke jongfi naga sngi siya sngi. Kublay shibon utray unang kerkui fi. Hagani ka sngi ru kadan ka khubor na utray. Bakata ka khubor kadai. Naga gospel Yohanes kal nong ka baar. Bat kani ka gospel ke jong Yohanes kal nong baar ke thu yangi. Bau Jisu ulet siya kani ka ying jong ka jing kawai shong kurim. Badeng ta anda haba kila invite U Jisu siya kani ka Jing kawai ke jongki siya ka ying ke jongki ngi ke ke balaja ngi tip haya kata ke ke baka kalaja hoi kawan kalalut na gani ke ying bat kaniru ke sngi ke balai ke bamut hi ke kawai de kitayo bat ha ke sngi ke balai namar ka jingbon breu palat namar kata ke jingyawan jong kita ki breu bat kumtahi kawan kalalut no na kata ke ying bat sien bak kalalut kawan Kabamut hi kata ka ying kaladon hauput jong ka jing klemran. Ngangai lada fia kawai ha ying asam jong pi. Haba kaduna kabam kadi haba pila akot i gipat ba. But haba fi pet ya kabam lada kaladuna ngangai fin kiu sao. Nani fin kuslai. But fin leran namar kita ki guess ki banangwan pi klam yo ai ya kabam naga bantar jong ki. Ka julong ya kata he ke por padeng ta nga juong ye phiru lada phi phia khawai sngo bha ban pen kre khambon ban ya ke ka ba phi khot ne ke ka ba phi sngo tho namar lada wan shisha shibun ki breu ba ha ba ki wan ba lada phi phim la man pen biang ye ka bam ka di kan long ke jing le ran ya phi ba ne ke yeng ru ha ka jing shisha hi kila pen kre an rai namar kata ka jingwan ju ki breu namar ba ka bang kata ka wan Bat kibriu hak caka bakindi tang si khuri ar khuri kiladi no khambon khuri. Padeng ta kawan baro kalalut nagata ka yeng. Banda bau Jisu wan nagata ka yeng u smau thu ya kana kawai ba ladan ba ya thu yo. Ka Mary ka kemi ka jo ka ong bakalalut kawan mehap le ai. Padeng ta bau Jisu namar bala invite you hakata ka jing kawai. Ngi habau Jisu dan ka don ru ka kamba. Tadeng ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka bamanta lada phi don ha ka ni ka jingim ka jong phi ka man la ka sngi fi man la ka sngi hinrei lada phim invite U Jisu ha ka jim ka jong phi lada phi dap ka no lada phi shlai ka no ro kan sapoi ka por jong ka jinglut kan sapoi ha ka por ka ba phim sa terkhong kan sapoi ka por ya ka ba kata ka ka ba phi la penlang kata ka ba phi la kan show kan serwa tadeng ta lada la poi kata ka por Pi marway finom la alay ay kan sapoy ka por pat jong ka jing snosi ka por ka jing leran ka por hadu ba let's say pila ban shimwat ila jong ka jing im ka jong piru kay ka bala ban ja ka jing im tip ya kay ka bala ban ja ka jing im ka jong breu hagani ka yer khlam tip ya ba kata ka wan kan lut no ka khlam tip klapan kre sngo bala biang lut na dong shadong han re ka poi ka por jong ka jing lut ka poi na ka por jong ka jing duna ka por jong ka jing sarwa hadu ba ndan syuru Bakata kadai ka jinghikai. Bahaba U Jisu udan manle ki kamba. Tadi heng ta haba pi sngo dap pi sngo biang menta pi sngo teng pi ongam dan kam U Jisu. Nga ongi pi bakan sapoi ka por jong ka jing duna. Kan sapoi ka por jong ka jing hiran. Kan sapoi ka por wat kata ka ban lut no na ka ka ba pi pila penlang na ka ba pi pila bu. Tadi heng ta la dau try dan na ka jim ka jong pi. Kan sapoi ka por ka ba pi pin sabu ila di ha ka jing le ran. Tadeng takat baka por kadang biang khot no U Jisu. Haka jingim ke jong pi. U Jisu ang hakmi ngayang ka jingkang bangatiet. Ukwa ban rung haka yeng ke jong pi wang ngan rung bang nya khawai bat pi. Haba pi pleng nya khawai bat pi. Bat mauru unya khawai bat pi. Bat abau try wan man rung ka don ka jing khawai. Kinir ki khot sha ka jing khawai bat habau try wan haka ta ka jing khawai. Shisha U Jisu ya khawai bat ta ka yeng ru ka ya khawai lang bat utrai. Deng tang kwa ba dong fi ka ni ka sngi ka bamanta lada phim dan U Jisu ka jingim ka jong fi kan sapoi ha ka jing le ran
Tadeng ta anda haba pi pila do no anda haba pila lut no na kita ke ke ba pi pila kum ubakan jabril ne ubakan jado udala dau try udan unle iki kamba ke ba try le ang ne wang ya kita ki syakri jong kata ka yeng ban sengob ha ban pendap ya kita ki kra kini ki kra kim de ki sudan hang to ndai ki ki kra ka ba kren ro ki kra ki bala peniang na ka banta kata ka jing syakri belai hi namal ka tin ka jong belai ka ong hang ne begini ki kra ki dai ki bala pun kre na mata ka niam ka jing pun khot ka tin ka jong blai ka ong na ka lenong ka baar ka khot ban reu ka ong ti la don hang ta han reu ki kra ya ki ba daki mau bala bo khnang ya ka niam ka jing pun khot jong ki jiu ki ba niam wei ka ar ne laimon U Jisu lo ong haki to pendap ya kita ki kra da ka ti kila pendap shon ya ki fi kini ki kra ki don hang tahayeng ki di ki kra ya ke bala pen kre na ka banta kata ka niam jong ka jing pen khoj tadeng ta ba ki kra ki di ki batli ki kra ki long ki batli tadeng ta try ong pendap ya ki kra da kata ka ka benong fi kini ki kra ki di ki bala pen kre nam ta kata ka niam hi ha ga ji sha compare vi don ka no ka niam resung si banong bahaga niam hi ka don be ka jing thli kadon ka jing suda tadeng ta utrai wong pendap ya kita ki kra da kata ka ko abang ifi ka sngi ka momenta wala da kita ki kra ki don ta henry kamla ban le ya ka yeng kita ki kra kimla bandap hi da kata ka wan kita ki kra kimla hiru wat pendap ila di da kata ka shaneng kong ka wan ka don namar bu udan utrai tadeng ta ko abang ifi bala do Jisu umdan ka jim ka jongfi ka to ka jinglong niam ka jongfi ka David ka bathli ka niam ka nomla ban a jingim yafi ka nomla ban yarap yafi kini ki kra ki badan ka ki yeng ki klamla ban yarap ruem na ka mata ka yeng ho ki dan ka ka yeng ndre kimla ban yarap ruem na ka mata ka yeng le se ka dan ka niam ka yeng ka jongfi ndre la ka sudan ka David ka bathli ka nomla ban le yafi tadeng ta la try udan ka jingim ka jongfi Ring tang kau nang fi utrai le ki kamba ba kai ka kamba bu la le ka long be phai shakri ban pendap da ka te gini ki shakri ki shuko ngo be ban pendap da ka ha kita ki kra ta ka dei ya phiru ban pendap ya la de da ka ktien ka jong blai dei ma phi ban pendap ya la de da ka jing sung thu da ka ni ka ktien mdei ta mo shu pendap re ban da sung thu ya ka da ka ktien dei hang tang kwa ba nang fi ha ba phi pendap ya la de da ka ktien ka jong blai man la ka sngi mdei shu ha ka niam pendap ha kata ka mensim ke jong fi kan ma bo pi dei kita ki kra ya ka bo try ula thau kerpang pi dei kita ki kra ya ka bo try kwa bandap ndei shu ki kraniam ndre ki kra ki bagen jam mensim tadei tang ka bonong fi pendap ila di do Jisu pendap ila di da ka ktien ke jong try badeng ta ha ba pi la pendap ila di da ka ktien ke jong try la da wan ka jing higran la lawan ka jing kerdo pini ba kata ka jing pendap jong fi pleng kamlong le no ka jing pendap jong fi pleng ka kelawan namar bu trai upai pi ben pendap tadeng ta ladang i ong ban puli ka ktin ka jong blei ban duai teng ka sungu dan jing mentoi teng sundan ruem namar ban ong pendap ya ka ktin ka jong blei ban puli ka ktin ban duai ban shakri utrai teng i kumam dan re ka kwa ban ong fi da fi shuko ngo ba kata ka jing shakri ka jong fi ka jing mane ka jing ero ka jong fi bagata ka jing lomen sim ka jong fi da shisha ka dei kan ka bamentoi na ka menta ka jing im ka jong fi haba pipi don you try ka jing im ka jong fi ka kala ka jing im ka jong fi na ka jing balat ka kala shi ka bathiang tadeng ta kwa manong fi ni ka sngi ka bamenta la fi don you try fi nom le ran ko magani ka ying kala khat U Jisu ka klem le ran ha ka ta ka jing khawai jong ka ma phiru la fi don you try ka jing im ka jong fi nom le ran ha ka sngi jong ka jing bishar fi nom le ran ka ta ka sngi ka ba fi yang ka khamat jong try lemda kum ta ka jing im kan long ka bale ran khot you try ha ka jing im ka jong fi ka ni ka sngi menta to ai ba phin don U Jisu ha ka jing im ka jong fi ai ba ni kra to ka jing im ka jong fi ka ni ka met ka jong fi kan long ka jaka shong ka jong men sim ka jaka shong ka jong blai ka jaka shong ju ka ktien ka jong blai ha ka ni ka met ka jong fi adwai nga kar khu ye fi bo try unang dap utrai unang pendan buram ya ka jing im ka jong fi ki bo wan ha ka ni ka jing khawai ki ong ani kan wan ka bakhado khambang ye menshwa ese gidan ki bri ki bla itu e fi menshwa re anda fio you try ga jim ga jong fi
พี่น้องเนี่ยมันชัวร์ก็ลองกุมตัวเพลงกระจิงชีอันนี้มันตาพี่ลองกุมนี่กินดีทุกอย่างตะกระจิงกันละไปกินเดียวอีชิชาอย่างตะกระจิงชิชาหากระจิงกระจงฟีบอกพี่ลองชูอุตุบริมเห็นได้ฟิลาลองอุจิงเท้าบัทำไมแต่เด้งตากีอาเบกิบริวกินดีนักกระจิงกระจงฟีไปกินเยอะอย่างกระจิงขมันฟิลลองกระดาวกระจิงกระคู่อย่างตะกี้บวันกันบันนี้กันดูบัดพี่อย่างกระยิงกระจงฟีหากตะกระจิงได้บัดพี่แล้วตะกระได้หากสกุลแล้วตะกระได้กระจิงเตรจิงตาหากโยกหัดหังโนตัวไอ้บักตากีบวันนะพี่กินเยอะดีอย่างตากวันกับบัดเที่ยงนะพี่กินเยอะดีอย่างตากระเตียนกระจงเบลนะพี่กินเยอะดียูจิสุฮีน่ากระจิงกระจงฟีบัดกวันกับเกรนกระจิงกับหมดอาบพี่เกรนกระจิงพี่ไอ้กระจิงบัดเด้งเตาตรายวังบัดฟิลมกระจิงชายบัดกำโลพี่ไอ้กันอย่างตากระจิงเที่ยงพี่ไอ้กับตากระจิงชายบางเงี้ยตรายมันก็คุยฟีตัวไอ้บ่าฟินเนยเปลี่ยนอยู่ตรายตัวดอกขัดยูจิสุหากยิงกระจงฟีขนังบ่งเหยาะบันเนี่ยเข้าไว้บัดพี่บัดมาพี่พิญญาจะเข้าไว้บัดอูบันไล่นักกระจิงละรานหากสงีกับบักขัดดูอุตรายก็คุยฟีงั้นกว่ามันด้วยน้ำตาจงฟีกันในกระปอร์มันตาตรายในกระปอร์งั้นด้วยน้ำตาในกี่คนกี่จอมแม่งั้นเงี้ยมันนั่งเละกี่กัมบะบัดตรายบักกี่ขัดยังไม่หากจิงกับจงกี้ก็ตรายงั้นเงี้ยบักจิงกับจงกี้แต่เล่รู้กันนมละรานก็มากันในกระยิงกัมชิมละรานนำมาบักลักขัดยังไม่ตรายงั้นด้วยงั้นกระคุยในกระยิงที่บาร์กเอาไว้ไปนี่กี่คนกี่จอมแม่ก็ตรายบัดหาบักกี่ดอนยาเม่ก็ขนาดหากจิงกับจงกี้กันกลากับจิงกับบัดเทียงกับจิงกับบัดดอนยากตะกับจิงหมดตรายหาบักกี่ดอนยาเม่กี่ดอนยากตะกับสวันบักนี่กับวันก็ตรายกับเกรนยากจิงกับเกรนก็ตรายยากตะกับจิงเทียงยากตะกับจิงบังบางไงก็ขนาดบักจิงจังนี่กี่คนนะดูมันตะกับสกีหาบักกี่เปลี่ยนยาเม่แล้วตะกี่ดอนหากจิงทั้งแล้วตะกี่ดอนหากจิงละรานหาบักกี่คอดยาเม่ไงมันเป็นกลายากตะกับจิงทั้งชกจิงเทียงมันเป็นกลายตะกับจิงทลีชกตะกับจิงดับมันเป็นกลาก็ตรายยากตะกับรุชกวันบางไงก็ขนาดมันเละอีกกัมบะหาบักนี่กี่คนกี่จะมากี่ละอินไวท์ยังไงหากในกสงีบางไงก็ตรายมันรุ่งหาปอกกับจิงมีจกี้น้ำมันมากี้กี่ได้กี่คราบเลยอยากกับเมกว่าบันช่องอยากกับเมฆก็กราดอยากกับเมกว่าบันดอนบัดกี้กับเม็ดกับจกี้ก็ตรายกับได้กี่จะกับช่องกับจงเมกับจะกับช่องทัดกับจงเมองกับเตียนกับจงเมตรายงั้นด้วยงั้นก็คือนี่กี่คนกี่จะมาเว้ยก็ตรายบางทีนี่ทำให้ก็ขนาดก็ต้องยูจิสงั้นด้วยอาเมน